Ngai ku blai step ye pi ha ka kerteng batiang tam ka jong tra Jesus Christ unong pen emba ye jongi. Ye ka jingpuson na ka ktien ka jong blai. Ginya puli na ka kitab proverb ka nong ka beningkong ka dekat ka pesan. Ka kentien ka baong bau riewstad un yo sngo. Bad baun roy ha ka jing hikai. Bad bau ta ba shempang un kot shaki jing perkat ba shong nia. Ka proverb ka aingi ka jing hikai. Ka ba kodor hadu kata-kata. Kata kalong ubriu ubastad unang ya ka ban sngap. Dan ki briu ki banang tang ban keren en reikem nang pat ban shashkor. Ubriu ubastad andi ubashempang ban keren. Uday ubriu ubanang shua ban shashkor pat ban sngap. Kaktien ka jong blay ka hikai ngi. Parengi kwa ban long ki briu ka bashempang. Laringi kwa ban roy ha ka jing hikai. Ngidi ban nang shua ban sngap. Ban yo sngo. Kamensim ban sngap ikiwe. Kadai kamensim ka bas sngoret. Ban yo sngo ya ka jing hikai jing kiwe. Kadai kamensim ka bapendam. Wadu Jesus Christ ru. Hoaj ulang blay. Handai bau shem ya ka jing long do. Hakapor budang kena. Ulanang ya ka ban sngap. Ban bon sien ulet sa temple. Ya ka ban yo sngo ya ka jing hikai. Ban keli jing keli na ginong hikai. Padai na kata kadaw. Komu beriu ulang ubasyempang. Pat ki jing perkat ki jing uberbor. Kilong ki basyong niya. Tikini kalong ka jing penken mau yang ngabat ya pi. Palarang ikwa ban roy ha ka jing tem. Ikwa ban roy ha ka jing hikai. Larang ikwa ba ka jing perkat jing ikan long ka basyong niya. Ngide ban nang shua ban sngap. Aingo yu blay bo blay usay kinong hikai ki baper. Aingo yu blay bo usay ya ki briu ki badon ya ka jing shempang. Ha ka jing em ka jingi. Ha ka ni ka pateng ka bamenta. Baladang inang ya ka ban shashkor. Nginlong ki baroy. Ha ka jing tep. Pat klempep ru. Nginlong ki bastad. Pat ki basyempang ban hikai pat. Ya ki way. Tadena kata kadaw. Tungin kan mau ya ka ni ka jing hikai. Jong ka proverb. Banginlong ki briu ki banang ban shashkor. Hoaj. Nidon yo mensim bakul jong blay. Hapo jongi. Gimday ya keban supediang lut ya kat kebayo ke jing hikai. Henry habang idon ni keban sim ke basngauret. La lor jong ke jing hikai ke blay ukran lingba jong kiway. Nidon ru yu mensim bakul uban pentik na bagata ke jing hikai ke banging yo sngaw ke longkeng ke bakat kum ke ktien ke jong blay. Tadena takadaw ngi aingo yu blay bangidon yu mensim bakul. Andai kamot setia tang nakadaw ngi ladon yu mensim bakul. Inam sngap syu ye kiway. Ublay shim labo yang ngi hakni ka pertay bagin long ha kata karukom. Andai mensim bakul udan tang man penbet. Lada kadon ke jing bakla. Lada kadon ke jing bombet. Ha ke jing hikai ke bangi yo sngo. Tadena takadaw compare manu bahikai. Compare manu bakran. Tungin doni ka mensim ka basngauret ban sngap. Pat tungin syaru ba mensim bakuat. Un penskam hangi ya kata ka jingi kai ka bangi shashkor. Te to blay ka risngi unang penroy ya ka jing tep. Ka jingi kai. Pat airu ya ka jing perkat ka basyong niya. Ha ka jing mut ka jingi. Ka bakut kum ka ktien ka jong blay. Blay un kurkhui pi ka ni ka singi baro kaway. Perwat num klet. Bleu ie jepi kumba pilong. Amen.